kuble pi baro ki baju pet ju keshan ne kana channel na koi kopor che koi kopor nga aingu you try unang bu nok thau ya ka ba ulari ula sumar lo dan ringkat ya ka jing imjungi ka ba malaksni da ka jing e unang bu nok thau da jing e tra ji su kan rat idang long kum ne kum bangi long de shu pa nya chaprang kum ka jing pen itu khendian ngade ikong nang man roi ling do mau plang ngasong asa hak snong tit benter kanek snong jonga ka dan po eastern west kasihel district te nga aingu man ngadas ngu e you try unang bu nong thau ya ka ba ula the se ya ka jing start ba ka jing champang ning you kun ben riu bangin nang bangin pen dan kam ya ka social media ling ba ka social media kala long ka jing ku ka ba kraw ha du kata kata yengi ki banang ban pen dan kam ya ka social media ngayang hne ban ai khuble ya ka seng via rumun foundation kane kade ka seng ka bayarap ya ki sem siliang ki kup siliang ki bapang ki basitam ki batngan ki bajin et ki balingkhut ki bom danyeng dan sam dingba ka social media kala long ka jingkar ko ka bakra hadu kata kata namar bakane ka seng kala la ban upload ki video jo ki lingba ki YouTube channel tengah kerpat ya pi ki padba baro ki badan kamensia mat ki baie banyarap ya ki sem siliang ki kup siliang ki badan kam ya ki jingarap para brio ba pins ngobha banya kersan lam ya kan ka seng bakane ka seng kan la ban penya ya ka jing jan ka jongka namar bakane ka seng kalong ka balak kloi banyarap ya ki brio hakan no ko por ka ba ki dan kam ya ka jingarap tela dai ngi ki padba ngilong ki bakloi ban yarap lam ban ai kti ka man ban ai kti ka diang te kat no ka long ka jingker khu ya ni ki para brio ki badan ka me ka jing yarap para brio tiling ba ka ne ka sang ka long ka jingker khu ru ka bakraw hadu kata kata namar ni ki sem siliang ki kup siliang ni ki badan ka me ka jing yarap ha kapor ka bangi dan ka me ka jing yarap kerki ha bangi pha sha ka sorkar bun sin ni du jingker manah du kata kata tenre lingba ke jingdon jong kan ekseng hapeden ke jingdu jingkerban kala long ke jingkerban te kala long ru ke jing pesting khendiat ya ka terpeng jong sarkar mo namar kum kine ki brio ki badan ka jingrap kerki ki bom dan yang don sam ki batngan ki bajin et ki bapang ki bajistam habengi phayak sarkar am ni du jingkerman sisangim juk ham yo jingrap re te lingba kan ekseng kala kloi ban ya rap lem ki ha kono kono kapor ka ba ki don kam kumta ngas ngoban ong khuble shibun e ya phi sang ka sang via rumun foundation ka jingdon jong phi ka long ka jingkar khu bat ka jing pen em ki min sim brio ki ba la du jingkar man kum juru nga khuble ye phi ki pat ba ki bla long ki dong samaria ba bha ki bla kloi ban ai kti ka man kti ka diang na benta ban kesan ya kan ka sang via rumun foundation ka jing kesan jong phi ki pat ba ka long ka jingkar khu ka ba khrau hadu kata kata te ngamdan shibun ki kentien ban ai khuble phi reitang bangan chu ong phi khuble shibun sang via rumun foundation ya chakman dor sakrang ya haklenti bade ki breu ken kar khu phi uble undan tengkat ba phi khnang ba phila ban pnya re ke yingjan ke jong phi ba ki breu ki badan kam phi hakono kono por kila ba phila ban ai ying basai ki phila ban bsa ban tia ki te khuble shibun uble under ringkat ba phi ba phine yo ki mat basai ba khia ba bat uble unkar khu ki kam ki ti ki jong phi ha jing im jong phi ba malaksmi tang ki ne ki te ba khnya khuble shibun